Te la ong ba tang kini kendiat benai ki baladap hakabaki archaeologist lani ki scientist ki bana kelang sodong cakap perthai bat kumjuru ki ba na pokari Egypt kiladap lewat benia lani li kle ki sendok medyap jung ki beri ki ba menandai thai ki badai na duka por ne ka juk jung paro hapokari Egypt kilalik kle na katika building sakra necropolis ka badan hapokate ka nang ba mepes ka ba hapokari Egypt Balang batang kini ki kendiat sengi bamentapat ki saintis par sahisian kila lap biang kini ki sendok medyap bat hakane kasin ke bamenta kila lap senan lane kila la banwat lane ban sengap ya kajing syah ka ba kumno kini ki brio ka sur keren joki kalong bat hakane ka video pila ban iba kumno ka sur jong kini ki brio ki bala rem balaja hakaba ki saintis kila shu predict lane kila shu ya Ken hilane le hi de kitiar kitar kiba kilasna karpang kenang bakin yo bantep ya kasur jokine hakaba kumno ki keren lane kasur kumno kini ki beri mendai kalong bat kini ki scientist kila tes ya kane ka senduk jo unde we upada lane pres ubakartang unesiamon ubala lai hajar snem tam bala ang baki scientist kila persyang une bat kila persyang de kabaskan hapok ka jakaskan pok ka we ke museum Bat ya kan ka jingskan dan ya kan ka jingwat benia ban lap ya ka sor jong ne upadar dan ne pres jong kari Egypt menhendai lara na yu syapo kateka museum ka badan po England bat ka badan po kateka nong ba Leeds bat ki scientist bat kin thop lang ki archaeologist kila lap ka sor jong ka long kumne te takini khobom takajan min sai syam yang pat ya pibaro hakawai ka video ka ban sawan